jingpule na shithi beningkong ïoannis bakhuj klenung ba ar khot lai haduk hadway. Ngila ban sungus kem bangi itu ya Blei tang lada ngirki yaki hukum jungu. Uta ubaong nga itu iu hynrei ko ngu yaki hukum jungu ulong ubalam ler. Bat kren ya jingshisha. Hynrei jar uba sumar ya ktien jungu jing ïaid jong Blei kala janai da shisha ha uta. Ban tips kem bangi ha Blei kalong kumne. Uda ubaong ba ïaisah ha Blei uday ban thik kumba ukris ula Ko ba ïaid kabangatho api kamde ka hukum batmai. Hynrei ka hukum kabarim kabapila don na du basdang ka hukum baningkong ka kubor bapila yu sngo. La kumta ru kabangatho api ya kaba la penchisha ha ukris bad hapi ru namar ka jingdum kala jano bad ka jingshai bashisha kasdang bantinshan. Uta ubaong ba udon ha ka jingshai hynrei ushun yala upara uta udangsa ha ka jingdum. Uta pat uba ïaid yala upara ïaisah ha ka jingshai pat don daw ban jynthut. Hynrei uta uba shun yala upara udon ha ka jingdum ïaid ha ka jingdum bat tep sha ulen namar ka jingdum kala penmat la yaki khmat jungu. Ka ktien jong utrai. Kasam kandai po hynreu khot iwe hadu lai bat san hadu hynreu. Turwai ka jingruai bathamai ha utrai. Turwai ha utrai phi ka perthei baro. Turwai ha utrai to kurkhu ya ka kerteng juu to pin bana man kasngi ya ka khubor babha wala pin yangi. To pin bana ya ka burom juu hapdeng ki jait benriu yaki kam phla juu baki pait beriu baro na baki Blei jintel ki long tang ki Blei thau hynrei utrai keng ula thau ya ka beneng. Upura ka buram bad ka jinglong siem ka bor bad ka jing iping ha ka temple juu. Ka gospel kat kum ulukas kalenong ka baar kat khot arpo ar hadu lai pusan. Habapoi ka sngi ba u Joseph bat ka Maria kinle ya ka bala hukum daga an Moses bat ban pendep ya ka ridi jingpen khuj kila ra ya u khunlong che Jerusalem ban ïaid ya u ha utrai kum bala tho ha ka an utrai. Ya u khun prang sngi baro de ban pen kantang ha utrai. Kila lidru ban terwa jen knya da ki lingkur shijur ne artali ki khun paro kat kumba labu ka an utrai. Tiladon ubriu ha Jerusalem ubakarteng Simeon. Ulalong ubriu ubahong bad ubatip Blei. Ulakmi linti banwan ka jingpen ya ki Israel bad uminsim bukhuj uladon bad u. Ulayo ktien na uminsim bukhuj ba yap lemda uyo ishwa ya ubalasle jong utrai. Daga jingyalam uminsim Simeon ura lecha ka temple. Habaki kmi ki kpa ki lawanra ya ki kunlong Jisu banle ya u kumbadawa ka an Simeon ula jynthut ya u halakik sankti bad ula aingu ya Blei. Menta ko try mela pendep yala ka kular. Mila ban penlach suk yala ushakri dalaki khmat ngala ya ka jingpen jume ka bamel penkre akhmat ki pat bin riu baro ka jingshai ban kadaw lenti ya ki jintel bat ka burom ya ki pat Israel jume ikmi ki khpa u khunlong kila lengo ya ki ba u Simeon ula kren shapang juu u Simeon ula kerkhu ya ki bat ula ong ha ka Maria ka kmi juu u ne u khunlong kalalong ka jingpen jat ne ka jingpen ya bun ba ha Israel ulong kadak na u Blei ka ba ki briu kinle persha kumta anpan pau ya ki bud bari jumki bat ka wat lam ka jingsmosi kandong selut ya ka do nut jumpi ka gospel jong utrai.